meghalayapost.news. Ki arngut ki shi paralok ki la mynsaw jur hadien ba ki la hap noh sha riat ha Mawïong, hadien ba ka skuti kaba ki shong ka la syntuid kynsan ha ka surok bah na Shillong sha Guwahati. Ha kaba ka skuti ka la kylla ha ka surok, katba kitei ki arngut pat ki la hap syndon sha riat. Kane ka jingjia ka la jia hynnin ka miet ha ka por 10 baje janmiet, ha kaba kitei ki arngut shi paralok ki dang wan da ka skuti ban hiar sha thaiñ Ri Bhoi, hynrei kynsan kynsan ym lah ban tip na kaei ka daw ka skuti ka la syntuid kynsan sha surok haduh ba utei u nongñiah bad uba shong nadien ki la her na ka skuti bad hap sha katei ka riat ha Mawïong. Kumba la ïoh jingtip la ong ba u nongñiah skuti u la kham mynsaw jur na ka jingkdiah ka kjat bad utei uba shong nadien pat u la shu mynsaw malu mala. Ïa kitei ki arngut la ïarap da ki paidbah ban sei da u tyllai ban pynpoi biang sha ka surok bah. Halor kane ka jingjia ki paidbah ki la pyntip sha ka ambulance 108 bad ruh sha ki pulit ka Mawlai, ha kaba ki la wan poi sha katei ka jaka bad ha ryngkat ka jingïarap ki paidbah la lah ban sei noh ïa kitei ki arngut ba hap sha riat ba la pynkit noh mardor sha Civil Hospital Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar kaba ki la shah ktah na ka jingmynsaw ba hap ha katei ka riat. meghalayapost.news.